ki mat ki bangada kwa banwanra akan kapor kalong syapang kane ka mat ka ba nakaliang jong ki khna school jong ka tega nehu ki yakhi mentala nriu lane newsngi ei la jandap artat hi ha ka ba shipheusngi ki yakhi halor ka jingle siliang khmat ka jong utei uvisi jong ga nehu ka jingle silang khmat ka jong u ya kita ki pardo ki prasnam ki jongi ki ba syong ki basa hapo juni ka jala ka ba ik ka jongi te de namar kata ka dau ba kini khna pule jongani ka school nehu ki yakhi da ka ba shatngan ban yakhi bandawano chisndon ba une uvisi jongani ka nehu uhap ban yer suki no mardor kata ka dei ka jikhi bat ka jing angnut jong ki khna pule jong ka tega school nehu hoj nagaliang ga jongaru nga kersan ya gane nagaliang ga jongaru nga don kata ka mensim ka ban yasno ktilang bat phi ke ba phile na banta ka imlang ka salang ke ba phile na banta ka bhalang ka imlang ka salang ka sansar ka khadar hapo jene ka jala ga jongi ki jing jersey hapo jene ka jala ga jongi kanang yat kisni ki por kata kadang jersey lah kaliang ka bamsap lah kaliang ka thungkam sop lah kaliang kinu ki kam ngong ya pi kane ka jala ka jongi ka number 1 na ka jingduk number 1 na ka jing bhakam ba jam de namar kata ka dau bagini khna puleru kimi syakmat hagaban syatngan ban yaki da kaba jajai te kabangas ngaulengo kalong katne sngi gini ki khna pule gela yaki henry nagaliang jong visi jong ketika nehu ka khubor ei ru nagaliang jong ketika khna pule kim nom padio ka khubor lagari ka khubor ka ba udang perskem ya ka syukine udang yerdorno ya kata ka syuki ka ba udon mentasi kata ngong yepi hapo juni ka jala ka jongi ladangin yakhi ya ka no ka jikhi ru ka juat ban ka juat bangin yo ya kata ka hok ka bangingi dawang ong yepi namar ba kita ki bor ki ba halor jongi ong yepi ki shim sting na mata jonga ba jong pi pa ba de namar kata ka daw bakano ka issue ka ba yakhi jogano ka group jogano ka kenja ka kaseng ong yepi ka jenjar ba ka juat ba hapo jini ka jala ka jongi ong yepi omde kum ki wegi ri omde kum ki wegi state ngong yepi kum ka jingja hapo Bangladesh ka jingja hapo Bangladesh nakaliang jong ki pajba jong ketika nongba Bangladesh jong ka ri Bangladesh ki persajur halor ketika sorkar ka badon mentasi kita hapo Bangladesh ngong yepi Henry hau pajbur wat kita ki babat haka boru ki hab ban resign ki hab ban pet yamrem nakmat jong pajba tikan ayu hapo jong ka jalame khalaya ka jengi ban wengno yau tau visi ban wengno mardor yau tau visi kan ayu kan ayu mo ulang Henry ki wiki jela ki wiki state ki wiki ri kat ya ka sarkar ro kedang la ban klaim da pai ba tekan ayu tang yu hato ude we pi namar kata ka daw ni don kam gino yalam ha ka we kalong ni don kam ya ki nongelam ki bomting ki bom kanandin banile namta ka ribat ka hok ka junga ba ka jungti hai de tang ka sorkar ka bala ban le ya ki ka sorkar ka la ban le ya ka basniu ka sorkar ka la ban le ru ya ka ba ka sorkar ka la ban ka la ru ban le ki hapdeng ki jing dawa jong kita ki babun ki balang lada ka sorkar ka ba shim khiang ong yapi de namar kata ka daw bang hab ban jit ki nongilam ki bomting banyak keren ki bom kuat ya kata corruption ki bom kuat ya kata pisah sop ki bom kuat tang ya ke jing khut ke jing suba ngidi ban jit kum kita ki nongilam te nagaliang jong ka VP haswa bagini ki khna ne hungi ki yakhi nagaliang jong ka VP ki la lej ban ya kendu bat une visi ki ong ba lada ka jing don ka jong me po jong ka nehu ka ko na mata ka rib ka jaban riu jingi ka bhaban mim no hadin kata gini ki khna pule ki lej ban yakhi
Ti nakaliang jong ka VVP hang tu nakaliang ki member jong ka VVP ki late ban Christian ban Christian halor kani ka jing syatkan jong kini ki briu jong kini ki kena pule bagi das ngau khia pitip hi ka kamram jong ka VVP ka ka jing baki pai ba ki ya kendu ki das ngau khia adu kata-kata ki ngau bakum ka kam simet ka jong ki sim khia adu kata ya kam ki pai ba te balai pat halor ka ba kilek ya kaban yakran ber visi tika ka dau ka bala penlong wei na ki khna wei na ki nongelam jong ki ki khna school nehu unbe mardor ya kini ki nongelam jong ka VP kay gane ngitip baka parti VVP hi ki briu jong ka VP kimnom bom jaklut ha shop kin le gana no kam Henry ya kano ka issue ru ki kloi ya kaban wan ban kersan lam teka kane ka bana kaliang jong teu nongelam jong ki kena school pule nehu balaipat ki kentat mardor halor ka jingwan jong ka VP kane ka don ka shalandat lom da kumta balaipat on be kita Henry omla mo banyakran Henry ki ongba ngim kwa baki weki wan ban tuklar halor ka ding ka jing sya tangan ka jongi ngongi pi hato ngila ase ban pek tang lagi kemat hato ngila ase ban pek tang ban yesngau tang dagi skor de namar kata kadau baka VP ru kan mi sya kemat ban kesan ya pi ngongi pi ka VP ka wan hang to kam nom wan politik ngongi pi kam nom wan politik ngong pi kawan ha kata ka dur ka bas ngeu khia na mata jong pi ba phila sya thangan hang tu pi namar kata ka dau ni hapde habakat kini ki briu ki bakwa ban Christian yang ngaba ya pi habakat kini ki briu ki bangiyo ki nong yalam ki bakwa marading khong ya kata ka bamsap ka bampong ru ki dang syabe te hato pi kwa ban kiu ke jalam khalia ka jongi kumno kan kiu habaya kita ki briu ki batrang ya ban pen kiu ya jela ngimnom Christian ngaru ngalas ngukta kam sim ngalas ngukta ka jumun ke jumpur khat halor ka jing syabe jong kitu ki briu jong ka VVP ngai hadu mentang ngampat dei udkhot bapura jong ka VVP ngadang long tang unong tebut jong ka VVP ngai ngampat deng kerteng iru apo jong ka VVP namar bakile nagapor sa kapor kile ya ka kam ka babha de namar kata kada wang nga Christian ki de namar kata kada wang Christian ki nga iba kani kari ka jongi nga iba kari kata ka lawei jongi kun ki kti jongi ka pateng ka jongi ka don tang ha ka VPP kam don sa eru NPP kam don UDP kam don SSPDP kam don AA kam don ngong pi nga iba tang ha ka Voice of the People Party kidon kita ginong elam kiberas kau khia na matakari bat kajat benriu ka jengi bat kataru dang syabe ka gane ngamla ikaban mudur ngamla ikaban perkat ngamla ikaban ban perkat dalade kaniga jingja ha katika mit kaba nagaliang jong ka Voice of the People Party kilit ya kaban kersan na banta jong pi Henry piong penban ba wat namuan tukular ya ka kam ka jongi hato ka VP kasa sa Bangladesh hato ka VP kasa siya po sa giwi-giwi kasa siya po Meghalaya yam kani ka jiki ka jong piro piyaki apo kasi tegini ki briu jong ka VP ro kidei na po kasi kiwan hang tong ong epi kiwan te ban kersian ya pi kiwan ya ban kersian ya pi baro khot mangi ki briu ki pajba ngong epi ni kersian ya pi namar ba piaki namata ka ka hok ka jongpi namata ka hok ka jongi kita ki babun ki balang ngongi pi ko ki khun samla ki bayaki manta hapo ni hu ngong yapi ki nongelam lada pi kwa chisha bakari bakajat benriu ka jongi bagini ki jeki kin lat bagini ki jing kin lat na ka VPP pimnom syam ban yathong ru ngangit nganut ya kata ngong pi like na ka VPP pim nom syam ka jingsuk ngong pi te namar kata ka daw ngong pi ngakentu kan pam ya pi ai lat se
I lat se ya ka VP ka wan banyak keren banyak ong. I lat se ya ka VP ka aka ka babha ba makai kan le. I lat se maka bakan tuklar lem na mata kata ka jing ka jeng ping ong yepi. Ki wan nang tu kim wan ban tuklar nam ta ka kaming gam sem ka jeng pi. Ki wan ya ka ban keren ban ong na ban ta jeng pi na marba yole se kiting ken. Kiting na marba pisha tangan namar kiting ba piyo ka jingpang kani katai kisibun ki jing perkat ki jongki ki wan nang tu da ka jing snuk ya om da gino ginong ong yapi de namar katau baki ik yapi baki ik yangi kita ki basa hang neken bagi da snuk ya ken ban wan ya ka ban kersan ya piru de namar katau ka jing kentu jonga ya ki kun jonga bri hunyo trep hunyo skum yapi tongin kersan ratba ya ki briu ki badon ya kataka dream na mataka ri bat kajat benriu ka jonga bat ka jengpi te ngangit skam bagi ki jia ki jongpi ngangit skam bapi don ngangit skam bapin job ya kini ki aka halor ka jingdawa ka jongpi na mata jong une uvisi juga dengan nehu un resign no mardor ngihap ban pene un ayu ta ba un resign ngong yapi lada ka don ka jinga trelam lada ngidon kata ka jinga trelang lada ngidon kata ka jinga trelang bat kita ki weipat ki briu barokot ki basong ki basa hapo jeni kari bat ka jaj menriu ka jangi haba wan ban kersan haba kino ki wan ban kersan yapi kalong ge ka ba ki wan ya ka ban aiman sim yapi om ba ki wan ban peno mesim yapi te tangkan gi video ki janga hakane ka por ka ba manta kublai shibun bat kublai jarngu kublai